Hello, perlok kuno pilong baro nga kamen bepia koi baro te perlok finally nga lawan ra kene ke video mentas ni lakham slim ha ban shna halur kene topic don ki bar request ru nga ban shna halur kene topic spangka demonetize kene ke video nga shna menta tan banta ki youtuber snyo balai kene video ma subscribe kene channel jonga te nga maximum nga upload ek video hapo kene channel jonga video vlogs video apan ki ceka ki lek ki one ki jonga ki jingpam sepang kita ngapan te mentah kan video ngako aban yarap ya gitu ke para youtuber ki para kasih jongi ki bela shot demonetize ya ke channel ke jongke vlog maximum hagina singi ngayo i bun bagi channel ki bela shot demonetize tanah ke daw baka wan ke reuse content balik ke reuse content kawan ya tarungan itu ipiang ne te kebenengkong perlong lada ka channel jong pi kala sha demonetize pin le kumno kebenengkong ngan kran da ka shortcut ma kham kloy ma ngan snai kan video te perlok pihan le kumne kebenengkong pitilet ya gitu video baro ma tu channel jong pi tu channel ka bala sha demonetize dil gitu video jong pi bat check ya ka community tab jong pi don em ki video jong ki be pi share po ka community tab jong pi bat ik tairo delete baro pada description jong ke channel jong pi ru page benia bha don em ki link ki phat party link ki website be pi add don tab delete baro kita te pelok ngako abani tu ip shwa pin pha monetize ke channel jong pi kham base la pishna da ka face cam shwaban pha monetize ke channel jong pi den bakala sha demonetize kamut re-apply shwaban pha re-apply ke channel jong pi kham base la pishna da ka face cam video man pendap ya ketika watch time nama pihak pendap biang ya ketika watch time telah ada syak monetize channel pihak pendap biang ketika watch time don dadap ketika watch time jong pi te pi pha reply ya ka tu ke channel jong pi phila ban submit ya ka appeal video ru tang ba kham base dala da phile da ka reapply amar ba ban sna ya ka appeal video ru perlok ha ban tip ya kata ka system kata ka rules pingau pi ban sna ka appeal video pi ban lagum ne perlok ha ban sna po ka submit aban batai ya YouTube ya katu ke problem jong pi hapo kena ke video hapo kena apel video hapo ke submit ke te na pedeng katu submit pimla aban submit ya ke video YouTube pediang ya kata te ban haban ni thu yo katu ka katu problem jong pi hapo katu ke video hapo katu video submit katu apel video pi ban iya katu analytics jong katu ke channel jong pi da ka balek kum ne perlo kham best nga suggest pi le pi don ko laptop te pen i katu ke laptop analytics jong channel jong pi te record da ka phone hapo katuga laptop pen iya katuga analytics jong channel jong pi but itu content jong pi ki original content jong pi da ka baong kumne haban keren da katuga video haban keren da parang nek ten hindi ro haban ong kumne pe YouTube nak leng ngarek kerpat ya YouTube team pe kine ki content ki pengalashna dei ki baro ki original content jonga mdon tang ko ka content hang ne ka pio i ka ba nga use jong ki we kine baro pan keren kumta connect for example ngong pi kumta hamun kena pok tu apel video jong pi nang dapat de pi apun YouTube pi edit video na na oi website na oi software pi edit ya ke video kita ru pi apun pok tu apel video jong pi haban adlang ya ketu clip ro te perlok nga ka aban ong pi maximum ke channel bele ki sha demonetize kene ke channel jong ngaru pi yo i menta kene kala sha demonetize spob nai man shwa ngale ke be jing pakla da ka daw te mentangala simpang ha lor kene ka jingpang demonetization te mentangala tip barok khoi lor kene ka jingpang ngala laru ban sumar kene ka jingpang menta tamar ngala yo kene ka jingpang te men shwa te perlo kene chelo jonga menta kala long biang da ka ba ka jing trash tom jonga bar ka jing ai men sim ka jong phiru kai pa te mentangala long biang te perlo pe kunu man pen long biang pen monetize biang channel but balai ke channel jong pi ka sha demonetize namar ba tana kene ka daw ba phila use ki content ki ba phil subu don ko program don ko ka function ka ba phi record ya ke video na gitu ke stage ma tapi upload ka to ka video hapo ka channel jong pi da khlem ai ka commentary jong pi hapo ka to video da khlem atlang ki voice over jong pi hapo ka to video katu kan kutup lang ha ka katu ka list jong YouTube ka reuse content nata daw YouTube ong ip kumne hagine gisngi ulo pemi ko rules
la de phi record kat shabe phi record ro la de phi record dala de ro da ka phone jong phi ro pediang ya kata ba kane kade ka jong phi pha ban add hapok ka video ka commentary ka jong phi subu don ka function hang tai program te phi record phi ra ya ka video phi edit ya ka tuk tak mo bat phi upload ya ka hapok ka channel jong phi da claim ai ka commentary jong phi da claim kran ninu ro hapok ka video da ka tu kala thuplang hapok ka reuse content ha ka rules jong YouTube bat bon ru ngayo i ki ba screen record ya kitu ke balik live hapok Instagram ru da ka balik kum turu YouTube pediang umta pe ngau phi screen record ya ki jong ki way ki balik live bat phi shim ya ka tu ka screen record phi upload hapok ka channel jong phi direct ya ka turu lengba ka turu ka channel jong phi ka sha demonetize khar kala ban sha demonetize lengba ka turu namar phi at ya ka commentary jong phi hapok ka video te YouTube ula ong la kran sha ya kane ba pediang ya ki video jong ki platform ba phin shim direct bat upload hapok ka platform jong ka YouTube subu lo de phi upload ru ya ki video jong ki platform tang ba hapok ka tu video phi ban ai ka commentary jong phi ban kran content art content ha ka tu video kam best le phi kran minute si minute art minute hapok ka tu video YouTube ula kum no tip ha ka por ba review ya ka channel jong phi monetize ka review ya ka tu video ka ba yo highest views popular views ka ba yo highest views ya kana ka video review ya ka ba wat benia ka tu video phi on e kana ka watch time hato phile thok ne em man pandap ya kana ka watch time da ka balek kum ne phi pe dala de ya ka video ka jong phi na do man step hadu ka met la kamut phin kiu ya ki watch time da ka ba page dala de ya ka tu ka video ya ka ta te YouTube dang la nol no rum pedang ya ta perlok YouTube ukwa ba phin yo ya ka watch time da ka ba page ki page ba omba da ka ba page dala de kata phile kum ta te pedang ya ne monetize ka channel phi lok ka suggest jong ai phi baro Kambas la phi shna da ka original content jong phi la da ka channel jong phi ka la sha demonetize shna da ki original content jong phi Kambas kamut omdon ka jingku slide ka por apply ru omdon ka jing doubt po man sim la da phi apply ka channel jong phi ru ya ka monetization la phi apply la da phi shna ya ke original content jong phi da ka face game da ka ne ken perlo nga ka ban shai phi la kham slim ka por nga ka ban snai ka ne ka topic nga klem yo por nga pan map na phi perlok sem hamap nga tarana sikmat ru nga ka ban sna kum kine je video tang pangam yo response re kine video ngam yo views ta klem ko views ta perlok klem ko jim toy ru pisio tu im phi la de phi de ki youtuber te nga sna tang ki vlogging tel phi kwa ki no kine video spang kine ki topic ban spang ko YouTube dengan IP leng ba ka short video hapo ka ne channel na ne sikmat mo ko ble shibun pi bar